Kipa ringe Kristan juga jela bakari hibirakawai kila do ya kalat ban lech kijing yaseng hagi mani mentala katu ni tayo namar kijing trikam jong ka hukum pakhang yaki shnong kitau da ka sarkar bante alakam ya kijing sapriang jong kijing pang COVID-19 kani kijing du lat kam sim la pentelot ya kijing yet jong ki kun Kristan hanrei la ban ong ba kala nang pan klan shu namar kila yo e kapor ka bakeloi bandem hagi jing duai ba uble un pelat ya ka jing ka sem ba ya ka jelan ya ka jing ma jong uni kunyang jing pang menda kata yo ki Kristan kila hab ban raki ya ka Good Friday ba ya ka Easter Sunday da ki jing duai hala ki jong ki sem ba ban sengap iki kubor na ka ktien ka jong uble leng ba ki social media ba ki lat patai kubor pa per tu ini kmi sipor ya ka ni ka kubor ki khon Kristan ke jela ke laduk kalat ban rakhe kini kisni krau jongki ko majule man la kesnam kata ban ken mau ke jing sha ayap jong Jesu Kris halor ke ding phna ban sat ka pop jong khon ban riau bat ke jing mi pat jong u ha kesni ke balai ban pen im ke perthai kani ke jing dolat ke namar ke jing trekam ka hukum pakhang ya kisnong kitau bat ke jing patha na ke sarkar pedeng ban khang ya ke jing ilom pat ba nrei wat pedeng kini ki aka baro ki khon Kristan kem shim la sanghe ban duwai ha ublei bat kinong sharai balang ru kumjo kila thau kilat kelenti ban penpoi ke ketian ublei syakini ki brio bakin yo agajing pentengan hakum kene ke khalemat baban ke jing jenjar bat ke jing kordet kinong syarai balang kila shim mentai ke rensan jeng social media bat ki we kilat kum ke YouTube ke Facebook ke Twitter ban pen sapriang ya ke ketian ublei bat don ru ke belale de live telekas ban peni ha ki television ha ke bela peni ya kamas ha ke sni ten utrai selatelai ne ke pam sande bat ki we sni ublei ru kumjo hak beli i ke jing elap niki pastor bat kiwe ki no ngelam balang kani ke jing pen kami ki kor ki bor kelahirap shibon hak baki Kristan wala kim yo ban kiyo yang mani nrena lagi jong ki yang kisem ke yo apat ban sngap bat i ke jing keren bat jing elap hak ni sngi ki bakrau jong ki Kristan ki babon ki long yang Kristan om tang bakil shupet ne sngap nrei ki la shem bakani ka long kum ke jing seng hak yang kisem jong ki ban aingo i ublei bala pha elo kon bala kamarwei ban man chaya balor keding phna na ka benta ka pop jong kon ben riu Sharungan let ko try na marhami ki don iktin jom ken singem. Padu Petrus haba u yeshem yu try. U ay ya karai baduam. Yu nong penim jonga pilasa narpna da penyeng. Yang akambet. Ban ya ringkat bor bat u ombet ban ya ringkat bor bat u. Sa yang da kambang. Pio i ya ken singem ke jongki. Pio iya ke singim ke jong apostol Paul haba uru umat yo Jesu omde u Jesu bayap u Jesu ubaem wong kage siti ke jong uski nong ro pralan nong lai pusan u ei u ban penyeklat yang han ke sing iet ke jong trai wong hapila ban jer gerteng hako kan sing yap ram hako kan nem sniu hako kan sing sapen sitong hey wong kanom don kanu kabala ban penyeklat ya ke sing iet ke jong padu nong padiam ko ke men bati para ki jonga ga khot ya phi ha kani kesni ka ba manga bat mangi ngi dang yo ya galat ban shakri blai wat le sing myo ha ka yeng ga ba kentang hen re ngi yo ling ba ki kor ki bor kum ni ga khot ya phi ka ai ka rai ke jong phi ha to phi ngai au blai u ba em na u blai u ba yap la da phi ong pastor ngai au blai u ba em te em kum ta ken act accordingly ai ba ka jingle ge jonga ka jingle ge jongiการเป้าประเทศโอเบลคริสลำมีพันเลยคูนุพาเกิดเต็งลงจีสูอุวันบันเอเป็นแค่บาดมาอุวันบันยาสิวสปายากีปอบจิงเต็บสุดากับเป็นชีชาบุตรายอุเอมนามาบุเอมจิงกระเม็ดดนยานามาบุเอting aja na mar ngatip hot ngatip ubat kalawe jing im jonga don jing kernen na mar bu im
sin kasih ngan jam ya kawa kado banya let ma pergi bad kajing ya bayo ya jing job ngan i jing shai bad buram ngan i usen shan na marbu im jing kermet don hana na marbu im jing ting raja na margatip hot gatip ubat kalawe jing im jong na don jing kermen na marbu im na marbu im jing kermen don hana na marbu im jing ting raja na mar ngatip hot ngatip ubat kalawe jing im jong nga dan jing kermen na marbu im jing im jong nga dan jing kermen